Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Nong ka Lapangap hapo West Jante Hills District ki yai beteng bani kendo ikijing habai dei bat karap karyang namar ki Nong Karbi jong katapat hapo West Karbi Anglong District kila beteng biang ban Pynthud Ïaki marsenyo bagila stang ya kejing ot kebalum ha ki lingka jong ki kajing ot kebalum da ki Nong Lapangap kelas dang hene ka khat khandai trik unai lur ha kaba kumbasan phongut ki Nong Karbi kila Siat da ki juri Siat sim ya ki Nong Lapangap ki badon kumba lai phongut bat khambun na ki longkme kat ba ki dang ot kebalum kita ki Nong Lapangap kila pet no na kate jaka khnang ban lait na kanu jing men saw bat kila pentip ru sha ki bor penyat snong halor kate jingja ki Nong yalam snong haringkat ki pulit megalia kila let hiar bran sha kate jaka khnang ban ai ka jingeda yala ki Nong habaya kren bat u wahe snong jong kador ba snong Lapangap uba daemon mi lingdo ulay thu baki Karbi kilas dang ban Pynthud ki Nong namar balas dang kapor ot keba bat upen pauru ya kejing syaptiang bakum kini kejingja kinang yaija ha kini kisni banwan wahe snong ulay thu bamenta ki don tang arpungot ki pulit megalia hapo snong bat kumtaw ladawai ka sorkar ban pha susu iki pulit sa Lapangap khnang ban ai kejingada yaki ha kapor ot keba